Ka kynroh pynskhem ïa ka jingkieng nar kaba don hapoh ka shnong Mawthung Kper ka la twa kynsan katba ka kompani ba pyntrei ka surok na Nongstoiñ sha Wahkaji ka dang tih ïa ka khyndew na katei ka jaka na ka bynta ban shna noh ïa ka jingkieng ba thymmai. Ka jingtwa jong katei ka kynroh ka la pynshong synjor ïa katei ka jingkieng nar kaba la pynïasoh ïa ki phew tylli ki shnong jong ka thaiñ Lai Lyngdoh, kumjuh ruh kaba pynïasoh ïa ka West bad ka South West Khasi Hills District. La sakhi ruh ba ki kali kiba ju leit ju wan na katei ka surok ki la hap ban sahkut na shitei lynti, ha kaba na ka liang jong ka kompani ruh ka la pyrshang katba lah ban maramot noh kloi ïa katei kaba la twa, ba ki kali rit kin sa lah ban ïaid biang lyngba katei ka jingkieng, katba na ka bynta ki kali heh pat ka lah ban kham shim por. Ki paidbah nongshong shnong ki la ong ba kane ka jingtwa ka la jia naduh ka 13 tarik u Naiwieng 2022, katba ka kompani ba pyntrei ïa katei ka surok ka dang khlong ïa ka khyndew na jan katei ka jingkieng.